West Khasi Hills District Badminton Association Nongstan kalayo ban panha perdano ya ka lympung jing ïalehkai badminton jong kathan kablatep kum ka 15 inter school cum district open badminton tournament arhaja arpsaw ya ka tek lympung lawan ban panha perdano ha ka praturik unailar arhaja arpsaw da uba HK Thaba MCS additional deputy commissioner ka West Khasi Hills District Blalong ru kum ukongsan hak kita ke lympung jong ka jing ïalehkai badminton bat la senran lang ru da ki dekhot jong ka association ya ka ke lympung jing ïalehkai badminton sedang naduk kan riu terik nailar ahja arpsa da ka jing play perdat ubikram di marak superintendent of police jong ka West Khasi Hills District hakate ke lympung haduk nyuk teli ki school ki bana ka than ki lawan ban yashim benta bat ki we kenthop ke jing ïalehkai ba para marway ki double ki mix kum juru ki officer sarkar patna ki school ka Nongstan public school kala yo ban klur ya ka nam job kum ka best team ha ki kenthai bat ka Anderson High Secondary School ha ki Shinrang Gilbert, Mamak, Berman, Ricardo, Ado. Stop.